Namar ke jing sarong ke bakrau halor ke nambat ke buram bala wanra da ke kong Margaret Pathau ke bala khur hadu South League takma na ke lempung 44th National Arm Wrestling Championship Arhajar Arpuar ke dorbar snong umsning ke sengken thai umsning pelun ke senglong me umsning proper B bat ke umsning sport social and cultural club menta ke sngi kila pediang buram ke kong Margaret Pathau ke badai ke nong ikun keti bapau ke jela bat kari India na ke snong umsning proper B ke balawan rai ke nam bat ke buram ya ke jela na ke tei ke lempung. Ha ke tei ke sngi ke jing pediang buram ya ke tei ke long keme ke badang wan pai ru menta ke sngi hadian bakalawan ban shim benta ha ke tei ke lempung ke bala sedang naduk ke lai terik mentau benai ha Chachiboli Indoor Stadium Hyderabad la sakhiru da ke jing don lang uba Rocky Marwen uba long rang ba snong ke umsning proper B uba Rocky Kela chairman ke umsning town Dorbar Badru ulok jong ke kong Margaret Pathau haringkat ke jing don lang ke kong Bardabet Karnayor president ke sengken thai umsning pelun Baar Kela president ke umsning sport social and cultural club lembat kiwei kiri rangba kilong kemi bat ki khun samla kumban sipen ken mau ke kong Margaret Pathau kala yo ban khur hadu South li ki takma na ka te ke lempung ki bob kenthop ya kan riu phau kilo kti ka diang bat kamon bat ka master class kti ka diang bat kamon ke kong Margaret Pathau ke deiru kalong kemi ke bala khur shibun ki takma bat le yeshim bentaru haki jingya ko bapher ki snem bala dep ke bala bat tengru ya ka nam la du hakari India ha usnem Arhajar lai haka jingya khun ke bala long ha Assam bat ha usnem Arhajar san haka jingya khun ke bala long ha Darjeeling na lor kiwei bat kala let ru ban yeshim bentalang haka jingya khun Shabari ke bala long hakari Romania ha usnem Arhajar khat khandai lingba ke jingjob jong kate ka long kemi ha kate ka lumpung kan let ru ban mi khmat ekari India ka world championship ka ban salong hakari Turkey hau benai nailur menta usnem Sulai ha ada sinu beningkong bang ale ing dongki ban ai ka tu ngada ha kapor bang apat ya kan ka kumi presiden juga muslim sekretari pelun dan papinjok lepas kalau long banding leran yang ngamong nang nang ka di sinu beningkong ndrek la ra sisya injok ka krau hati sini masih i kong ina kok bangisong meeting ngalak kedek kam sim ngamnang chu ban kra ro dek sisya ina komen ta te kublai si bon kong kan ini fresh kong bi ba pila prem itu bi terku benda ini bi ai sim deki bat lale sisya ka kum ba pikermen kalau sisya bat ni kum ba pikermen kalau sisya kum ka buram sisya ka bakrau ba mangikim kilong kumi kum kalong kumi ka baladon lagi tuliti lagi kesam sisya ngai ipidan siya kam sim kani hidi ka way ka ba ay sim ya ki para long kumi ki badon kasap ka phong kasap ka talan hamtam kumi ki dilai kai wala da ka dilai kai ki le se bun ki bam tip mo ki bam kadi dilai kai ka balong ki indoor game rei hakani ka por pede ke kum hakini ki sngi ki bam ta bon ki priu ki la ele kum no ban ki tu ki badon ki sap ki phong ban pen pau sya hakmat syaprang ya kita di sap ka pidan te kum kan sar wa bahana ta kilo kami barok kawai amdai tang kum sning pelun jungi henrei wat ka district ribhoi jungi barok kawai bat ka state Meghalaya jungi barok kawai nang bakin ui kenya kita kisap ki batilong kami kidan te ai kulai ngamla lem ai kulai ya iba roki kelai bede ru chairman jo ka sning town dorba ma i de ru ilok jungi habi de kopor ba idan sisa ka mensim bat ai mensim kading ai mensim jungi kadai kawai kum ulong pa mo ban ino eki kun hiti ban hapet eki hing sem lada upa dan kata ka mensim ban ai mensim i le se ma i mla ban yen ban in ma ai ban lech seta iro kala kalenti ban lech du seta te kublai sibon ba roki sai simpat nam ta jung ti di khat i ti habret ni le hasnong thau nge te lang kano ka benta ha ka yak ka em ha ka kemen ha ka sangha te ka ni ka por mi na ye long kami jong ka proper muslim proper bi ko jong ni bat kullun ni barok away ringkat i rong ba shnong badan rom bat secretary chairman jong ka shnong tang muslim ni barok away kum shem la e no yang a la dan ringkat bat ngala do bang mi na yin la wan ban ai tien jing ter ku ke do bat ki song yang bang nio ban kendang kam kanti kale kawan te do bang mi kan no da ba di so men ba kra bo blame sham le e no ni la koi sok chate
bat nila poi ka jaka ka bapiang nila yale stem baro ki khat prangot ki nom yale kai nila yo ban man ra khat pra tali ki medals kata balong khat poi tali ki gold lai tali ki silver but south tali ki bronze tiang ai ka buram ya ka sidong hi barok awai bagi la le bahaya na but na songo ya play baula yala plenty hado kan ko bangon pasok tiang adon ru ban ong ba ngila sha jet na menta ban le kazan na menta ko world hatter ki kan long ho banai September tiang asukat pat ya ka sarkar ki ba kan yarap yang sports player kan ki badan ki department but kumini ru ki ba tre kam jang long na sports department ki yarap ba kin bay pisa kin yarap ya ka finance po kin la kan sim mendapat nakabenta ka world championship ka banong hatter ban isim menta hakino kino ki sport event dan ring iso sarong iso komen ba ikong haka jinglong long kami ke jongi kung ka kami ka pek ka ka sam ki kun ki ti ban penbiang ya ka sam andre ila sim ya kani ka sinjam la bun sin ila lek ban sim menta ban ya kun ban mi khmat na ka state ka jongi sha ka national level bat sadu sha international level te kong sai sin pan ka dei ka buram ka bakrao ya ka snong ya ka district bat ya ka jilah ibro kuwai yang ai ku blei pi kong ka jing job ka jong pi ka de ka jing job ka jong ni ida dokumen sikat de ye tes hagan ni por ngom islam idon tak atli program ha ba kan dia nyu terik banai mi tingi man pai man tak si bade kendai terik wujud ke jing ya din ti jing ka la long kham jin jan man tau snem nomor ba ka tiket im yo da ka direct train ti ka jing ya din ti jing ka long ban ya ban chok train lai mi lai si te nang tu ka day break journey ni hap hera Delhi na Delhi pan ni hap kan biang sa ko ka train ni hap shang shi mi chisni ka train ka da poi sa te ki kana ro ki da ya plot dan ro ki kana ki badan ha pedang ki jing pang ka ba mi day ba ka ba ka sin beneng ti ki ba yo jing pen her ai ti ka ne ka ngala tan no e ka bor jing nang ya le kai pat la ka ta ro hi ba ye poi sa te pat ngi la long la kham yo bor yo arsi keras hadin nang tungi kala de ke porto ye le kai pat la dos arterik ye le kai ar lai sa santerik kot ke jinge le kai te ka jinge le kai jingi ru kalong namal masin sedang ye ka game ke jongi dai nim ju yo reste ya bam ba men step shko beje kemot nim dan lunch nim dan dinner hado khat ar beje men met ke jinge le kai kot masih sedang ke weight kategori juni kemudian dah kadai ke weight 60, 70, 80 kemudian kini dia tu ate bakal sedang kat lu baje ni hap up yang tu. Teka shanjing ke ni ki players kemudian bangin namanya dan break dan kata ka lunch break na kanu ka por ke no ka continue teka ke dai hang tu ki kena ki nong yele ka ki athlete juni ki ka her no ka por ka jong ki kenya por ba yele ka 60 kg senior ka weight le jong ngayo tamak siar ka left ka ketika man ti ngayo le ru ya kan ka master weight category ka mani ngayo goal hi hadin pat ngayo le ya ka right na ka senior weight hi category kata te ka right te ka badai ba tolong gumnu ru de ben job ben namal mentau usnem kadang mi ka left te ka ngayele na ka master category ru ka right hi te ngayo goal hi te ngaya khun ru ya ka champion of champion jeki women's ngayo banya khun shipun ki state si ki bade ki gold medalist na ki weight category ba pair kani kadai kanam jeng ka jingla do jeng ki kenthai ba strongest woman ndrai ngawan ba ara kani longa remno Kerala state Kerala dengan kami yang lekasyu. Jingga lecim benta jengi ki gold medalist bat ki silver ki syak select na mentaban present ya ke world dia ke world championship ke Bandung ha Turkey dia dan ki kena ya lekai ki badai ki police department ki badai nak police department ki la yo assurance ba kin yo ya rapti kum UCMEAA
ula ai ka assurance ki ba on sponsor ti dan pat ki kena ya le kai ki bam de ki ba trikam le jong ki bam de ka no department ti ni shem jing e ko mi ki tu kan ban le kai na ma ni le kai ste ni ban dang ka sponsor ba bem te ko men ha kan ye bang le kai sponsor hi lok jonga ya nga ma le kai sharu ni ya te haden ka tu kan ka sports department ka sa sanction on da bangi lawan ka shem jing e kan ba kan sanction on da bangi lawan kan ki di ban sanction shwa bangi le kai katai ka ba pelong ni ban du jing kermen te lada nimdon i na le de na la de hi ka e man le shim ta shabari so thu ya la de bang long ka wai ga long ka me ka ba mi khmat mo ya ka shnong hi ya ka re khasi bro ka wai tinga kan turu ya ki wai ki long ka me lada ki don ki nu ki long ka me ki bala ju dan ka no discipline ki jing ya le khai ki jam ki kala ban long indoor game na ka outdoor game haba uble u ai ka sap ki kim dei ken man pele no ai namar ba kum ngaru abang am pele no ai ya ka por haba uble la ai ka sap no pendan kam hok e ka te do mentang la dan kon lai mo ru ngadang la kai man yo e ka de ka kusnam tinga kermen ru na un taki we ki long kemi la da kinum do jing kermen la da ki don kanu ka sap ong football ong carom board ong kanu ka sap ka ba ki dan kin mi shakmat kai man pen ia la ka sap kanang ba kari bat ka jai bende jeni kan long ka ba pau we long kita ki long kemi ki ba pen i kan pangi de ki long kemi ki ba trai shitam ki bon ra borom ya ka jela jeni ka shnong jeni ba ko sebab ki server ki sha select da mentaban present ya ko world dia ka world championship ka ban long ha Turkey te dan hi ki kena ya le ka ki badai ki police department ki badai na police department ki la yo assurance ba kin yo ya rapte kom UCMEAA ula ai ka assurance ki ba on sponsor te dan pat ki kena ya le ka ki bam de ki ba trikam le jong ki bam de ka no department te ni shem jing e ko mi ki tu kan ban le ka na ma ni le ka ste ni ban dang ka sponsor ba bem te komen hakan ye bang le kai sponsor hi lok jonga ya nga ma le kai sharu ni ya te haden ka tu kan ka sports department ka sa sanction on da bangi lawan ka shem jing e kan ba kan sanction on da bangi lawan kan ki di ban sanction shwa bangi le kai katai ka ba pelong ni ban du jing kermen te lada nimdon i na la de hi ka e man le shim ta shabari Macam kau tak pilih mana sambil
Thank you.